Shubor nakaslem jong Nongtrei Hima. Kali Alto 800 kebadan new number ML not san ke hanyo san sau khandai kabadai trai jong uwe Nongtrei jong ka railway guest house kebadan Laban kala Shah Thang haba udang penyeng ha phalau ka office kabalaja ha kapor khat architect menmit gani ka kali kade jong uwe ukhasi ubala buri kerteng ubala thu ba udang shuwan don kam ha kapor shipho baje menmit jong ka khatwai tarik ulber kumta ula penyeng ya ka kali hakmat office ban le thiano ulaya thu ba kapor khat architect menmit hi uparalok ulaya sngow ya kajing bethei bat habalawan pet kakali kala kemding kumta uparalok ulaya rap ban the ulaya thu ba haba ki bulet kilawan kilalap ya Bilor bia uba sakut hadian kali kabadan ka speaker shushu ula suba badan ki breo ki bawan thang ya kali jong u namar ki don ki snam ki ba sakut hakenro namar hakenro labu da ki Bilor kani ka kali kala julor bha ki benta shadien shapdeng bat khandiat shakmat